Ïa phi baroh sa shisien pat. Ka dei ka sngi kaba, o ka dei ka miet mo, kaba nga khuslai, nga sngewsih. Bad ka dei ruh ka miet kaba pynbitar bad kaba pynieng bha ïa ka mynsiem ka jong nga. Ngan ong ïa phi ba ki don ki para doh para snam na Lapangap mo, kiba ngat ïa kane ka jingeh. Te ki la phone bad pyntip ïa nga. Na kane ka daw nga hap ban leit. Nga hap beit ban leit. Te nga pyrkhat, wat la ngam don pisa, wat la ngam don ei ei. Hynrei da don tang ma pynbiang kali ïa nga ruh ngan leit beit. Ngan leit beit. Ngam tieng re. Na kata ka daw em, ngan ong ïa phi, bad ha ka duk, bad ha ka thngan, bad ka shah ñion beiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw em, nga bitar bha. Nga bitar bha ka mynsiem. Lada phi mynta haduh katne, da phi long shisha ki nongbud ka jong nga em, ngan ong ïa tang shi kyntien. Ha kano kano ka jaka ba shah ñion ki para doh para snam dei, ngi la dei ban mih beit. Nai ban nud shuh re kane ka bai. Ngi la dei ban shu ñiom da ka bor beit. Ngim dei shuh.